Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kelong ki khubor mata kasni. Ka Shillong trade fair ka badai ka wai na ki yau bahe bha ha Shillong ka baju kring bha ya ki samla bat ki nong di jing di pan long ka jing khai ka baya penya da ka fabulous marketing ka long try da ka kong nadia khat sentiu. Kaya fabulous kabla kan jo lais na manta bat kabla telun ha ka rensan ya dia ya thiet hanong ba Shillong katei ka yau ha ka jilong try jong ka kong nadia khat sentiu bat ka kan huan jong i kabla la ban long ha ki lais ngi ha All Saint Cathedral Hall kabla kring ki pai ba wan thiet bat yo ikimar ki mata ki babidor hadu bala kring ya umenteri katnat jong kai perthei wan jong uba poling do. Kaya wujong ka fabulous kawalas dang nengkong hajayau hakisnam haja arpo dasan teli kidukan bermenta kalapoi hadu ripo teli. Hakini kayau kimar balala banyo kidai ki balpenmi nari bat najalal jong kumju na kiwe. Menta ketika yau kadon ha kajing penbernya ki kena skol bat ki kena puli ban kering pat ba. So we have a visit today from Honorable Minister Paul. He visited us today. He visited us today, Paul Lingdo. So to the Fabulous Family Store, especially since the day one, we are forever grateful. Thank you for your patience, your love, your support. Let's uplift one another. And we have another fair coming on 5th and 6th of July here in All Saints, 17, 18, 19 in All Saints. And we are going to host twice a month, all right? So with the be going for help, for sponsorship, and we will come back with the biggest fair, all right, for you. Kani inisiatif kaba biang puar bah bat kaba nyerap ya ki samla ki jongi ba kinlong ki ba kersan dala de ki bala ban yang ha ki kejat but kamtam kan promote you kani ka spirit of enterprise ka jing tre shitam mi I babon ki gede ki bala struggle ki bawan ki long yeng ki ba shitam ha but nakadao kede ka jingkit kre jong ki parari ban ya kersan ki bukum ki lagi inisiatif nakaliang ka sakal kaguloy nang menyerap miyakini giyaw hakiwi pada distrik bagil arlo pakibri kebal organize. Oh, bagi don hi ki brio ki badan ki balong credible ki bala ban shanang la ban dekam ngila ban ai ki kersan. Te ngawan haniru ban ai kita ki kersan om tang nei dishmet and rekuka sarkar Meghalaya. Iba kini resen kidang sufam dang siya. Nam ini kelaktik saja ba sengkam majong kasuk katan bat nasi ngomong la ni bakal dia ya kakam jong berthei tapi ku menteri ku naik platform ni hak kiwai pat Kajing persan jungi higalong ban ai platform kajing kersan bat kembang implementan gini small enterprise ka reach ke jongki kalong khamtam ya ki brio ki ba don ya ka spirit of enterprise hendrai ki bam yo ka platform gede ka benda ka ba ngi kum ka sarkar gede ban yarap ban penyo eki